we don't know that Damon sedap. No, sir. Our handman is Bahawan Lakstang. Not Damon sedap. So go, please go. There. Who's Demon Seda? We don't know him. Damon sedap. We don't know him. We will meet him. No. We don't let you to find him.พี่เก่งพี่กว่าอยู่ Don kaman shifting police kila shim dur jong phi osi. Anh ngaro nga la dep sim. Ha kato kamlele. Ma phi don ka bor ko mosi. Nga don ka bor kum kanong song sinong. Nong sos nong ladon maki ki don police kan thai. Anda gil don police kan dei shisun don maki kila shaw ye phi. Anh ngam le kam le na mar na bentak sinong. Nga ai ti.พี่เตะam mga day ka kasi penar. Te da balay pan.พี่เตะam na mar ka sinong mo jam kala hap hapo ka district council juai. Ngi day hoy. Ngi day ka hap hapo ka west dan tia. Apin dia. Smofa peni nga ID jong phi jong ka district council. Jong ka me khala smofa ai peni nga. Jong ka mau jom. Jong ka mau jam. To ap. Ap ngan sasian. Peni nga ID jong phi. Ka ID jong ni uhe sinong jong ni uday yo sanat ne. Na karbin na juai. Kali ngam don kaman Tapi belai pi padas ngap ngan ong pi. Pi pin sarai tang yak kam niam mission. Om yak ban kontrol ban bisar yak kam sinong jong ni. Pi dai tang unong yalap niam. Pe ngirungi don pu pastor tang bayah kam sinong jong ni le ai. Hendak pi pat belai. Ki pastor ki show hang tai ki alam. Pin song hang tang de ketem. Ngap. Ngalo don hap don jong phi. Hai pi don pedang jong ni. Don pastor jong phi. Pi sa hang ne tang lai ne saus nyam pi don ketem. Tang bangi pat kinong song sinong. Ngi hap ban song hang ne la dang yap la dang em kan ne ka de ka cakak ka khendeu jong ni. Kiu kom ki kinong song sinong. Pi don ketem subu la de don ka thama pi la ban pet. San lagi jong sinong ngi pat ngi sanongan ngin le. Mangang al don ka jakaban le. Te la wan la ngim de kita kinong me khalia kom ba phikwa ngi persang menta la henrusnam ngi la yo kata ka sanat na jowai ban pelong yang ngi kom kinong song sinong ki bahap hapok district jowai warki fadar warki Kumno ngamriki. kom no ngamrki kata kamut pide we unong kan basar asam yang ngi ki khasi penan Asam ne Meghalaya kade emde dagman. Kade. Asam ne Meghalaya Nagabanda jonga kibri ko don kamen im kumbupuriu. Em kumrat. Piyum im kumrat. Nga im kumrat. Ha. Eta kibri ki pele satai se leisa sasni ang jawai baro kumno kibri ki im. Kiladon ka suro, kiladon ka electricity, kiladon ka ying, kiladon ka manar yes, kiladon bun ki ek jingirap jong sarkar ka ye ma phi philai. To khublai si bon thadar. San theo artli ki snam ngi hap ha ka west karbi hang te ha asam. Kanopat. Kiladon ka ID jong ka Kanopat. To yamanta. Hoi to ngin phai biang. Phi ong yang ngi pen inga ka ID. Mentangi persang. Bangin long kita kinong song snong jong ka Meghalaya. Ngalaban sini. Ngilan te. Hoi. Phi tang henrus nyam ngakhat henreu. Ngakhat henreu snam. Nga khan reu. Presbyterian de sarkari gambura shane. Maul awang father arsne. Hindu benai. Hindu benai ka nega jakala poi Meghalaya. Minta Hindu snem ladep. Sansian Hindu Frasian Hindu benai ladep. Frasian. Hai. Rambashnang batumai lawan. Ladon ka jinyalang. Ar benai kine baro la poi Meghalaya lawang. Arsnem ladep minta. Ar phosau benai ladep. Kangga to ngaku awan pendip ya. Minta katno ma fi sluru kumne. Hoi ken. Ngaru ngaru ngat pet. Kano. Seperti kumrat. Iap kumrat. Kam lele fadar. Kam lele fadar la da ufadar ba ijongi ondon kum kata kamsem. Ai ngan yap kumrat. Sisa. Ndale yaid kumne ma fi iap kumrat. Sisa. Letep yang ni siapa lu? Te pipat pinlong kumu ufadar bakoy. Balay pat kanu pel teli ki darbar snong hang ne bangi penbek satu balay pimpuan. Kim Claudia. Bek, hai. Em. Sisian dulu Kim Claudia nga.
Kim Khot Sian ru kim khot iya to snga kat no sian pi ko ben bishar yang ngaro pi klam pen dip yang yang in ko ben bishar pi wan na ga banda ka sa ha bar jong kan ne tang ha u kan sa hu he snong namar ha komiti ka ong pentip yo he snong pen dip ya kis nong gen mang maki kim khot iya nga shi sin ru enda ki khot iya bale ngadon kam ngan wan sene bale ngadon kam te urang ba siang paru ang la dia pentip tang ba umwan klam pen dip yang kan nu sen kador bar yo ang khot yo padar das nong leda pen dip ko mod don kam ban pen dip ha emde tang su karen kai gum tu enda la don ka por wan emde gum ta ngi kwa ya phi na ga banda ka jingelang ka mut mangangan wan ngangam de khasi punar to ya ga tam le padar ya ga tam le ngi nga ban le nga yang ban le nga slor namar nga long ka kente ngi ha ka khasi punar jong ngi ka jaka ka khendeu ka de ka jong ka kente te na ka ta ka daw long kat balong pikir kami chon yang pi kichnon yang ki lak aura era mission kamot mensiam kamot era klam met kamensiam ayo chado la don mensiam met la don kam wanda kamensiam tangga niam katolik tangga niam presbyterian gimla ban nim kam de kata ya ki kam snong kam thau om de bantu kular de padar ya kam bale pastor jong pi contest election hoi keng kan bas election tang ba emde ki anwas contest election ka ukan bas election pastor jong ni tang ba om de ju ong pat ko ki mau jam wat le sto mangang lo ang kano ko perwat le situ ngam tip re tang ba ngayu sngaw ngayu ba phi pha ya ki biru jong phi ba ban le thep bot chak te kitto ke bel ngala ang gumne kitto ke bel id jong asam le thapot namar kade ka right jong ki bru kade ka duty jong ki bru kitto ke bel don kade ka id kubor pumi ka kong ha to step man go ka buka kubor thok man ka kubor lam ler ye daw man kubor thok woto to ka kong da parep ko ya upadar man ukam utew nong kan basar na kam utew nong ya lab election rei upadar wan u kam duty yang ong man ukam utew nong missionary po ka nong ka thaw yang men em pen bor u men em u lai ya lab u ya ki bru lai election te o men em ti u ha ka politics to ni padar wan u ha po ka nong ka thaw yang kam u chong wasa ya po ka nong ka thaw yang wada yo wada mat ya jing kam wada man u ya wan chong wan sa opo kusnong itang urus nam kan tu ing thabut yong ha ka tu ka man ko da ka man la jong unto open bor giwi ta kam de yo pi ha ka tu bor padar em bor bat kam de yo pi ki police la wan ki police wan ki kam ka duty yong ki man em bo pha gi ki we snong la ne ki ye gi lam em bo pha gi hen re wan ki kam ka duty election yong ki ikam kinong thabut ha to kasngi em hi kwa thap cha asam rei unang sa ki vot i chapo asam wum pu ye ki wa he upulum pelang wan ra lut ya kita gi epic yong i la nei kita gi dot election yong i chekan nei te daw lai thabut knang u yo ya kata ka hok la jong kani ka kong man to ka trai snong ku da kha da pun ha kani ka snong han rei kani ka kong man ko nong hi kai wan ha po ka snong yong hi jin sket ka to ko hi kai ko yitu ki khna kam da pha gi ba lorika man to upan em kam bakla ko yitu khna kam da yo phi to ka sngi por wan ki police wan ra ko da gitu ki khna penyen surok ko yi khna kani ko pen snyau sik tang ki nong sok snong ko yi ki ka tu ka kong jin sket man ko ka nong hi kai ko ya lam hok i khna han re ko to ka sngi karya lambak lagu kena ko pensinya siktang gitu tok ikon gitu yang rei da ka bor la jong kan em kam bakla ko gitu kena ha ka to singi man da yo ikam ki man be sinya siktang i to bon ki kon ki yam ki sinya si hadu da thang yong yam ki daw te news ir ki ha ka to singi te ikam ki nong song snong da pi de jin sinya si halor gitu ki kam mo la yong kan ka kong to man ko wan ko kam ko nong hikai ha ka snong ka thayong han rei ya lambak la ko ikon kiti yong mat ya lambak la ko yong snong ka thaw yong ki to kam em perkhat ko to ka trai snong wan ko kam ko nong khi ka snong ka thaw yong te daw ta pen sia tho bakla ko yu pi ki viewers ta perkhat ta kan tu pi ki viewers perkhat ba wa ka tu ko kong man to ka trai snong dep te klem perkhat ko
kerang tapen her ko ya ketu kubor ha ketu ko sngi te idap ida kejing siau si wakal kam keman bay mentip ko perkat ya ke imlang salang hak luti wo beang hak luti wo bah tengah kuah IP ki viewers nya bah withdraw no ya ketu ka komen pi sepang upadar ketu tak bah ko i wat i ginong song snong wa komen roy pi upadar klem de leo klem de tipi klem de yo pi tang wa yo pi social media takan tho roy pi i kam ginong song snong bat kam gi bro gi war pa jan tak ko i kam kan niam le wa da kan thok beng kan thok roi pi upadar klem kanong rim agar pat oi pi sia bha withdraw no ka ka tu ka bat comments pi chapang upadar foto upadar ti pi ki padar man gi te gi so belai ki da dep tentang te men em hap ti em u bil pen bor gi i hanrei wa ki ya ka jing bha jing met yong i kam kinong song snong wasa hapo bordar kim pu em pen bai ke sarkar wa hap i sepo asam lane hap i sepo mekhalia o kwa open che i kwa open yo peng kedau ye i yo i ya kete ka hok lejong kam no i ni ha ka ni ka prathai ka kam nang ban im kum kata kaman be sisa namar ba kale ye ki to ki kam klem da perkhat ya ki khun ki ti yong i ya ki nong song snong bat ya kasnong kathau kum to kasnong yong ka tawan pen awri wan pen klumar apa kasnong kathau yong i em reman ko kete kaman bei ko pura lene kete kaman bei ko sakhet ko perkhat ya kalawei ya ki khon ki ti yong